Ngan puli hakani ka por na ka shiti shi ki Hebrew kalenong ka ba kendai ka dekot ka ba arfu ar ka ongkum ni. Bat kat ba kum ka hukum ngala ban ong balajan ki baro lapen khoj da ka snam. Bat klem ka ba penmi snam om don jing mau. Ngin ya puli ka ni ka dekot bat ngin ya study ngin ya yo jing hikai na ka ni ka dekot ya ka ba ngala pulin na ka ni ka kot ba. Bat ngong ipi bakane ka kot ba am ka ka kot shisha ka ba mdei bolo shu thau do brio ne bolo shu tho do brio. Kani ka kot am ka ka bala tho dau blei. Ka bala hukum dau blei bala tho ru dau brio. Tadeng ta la hukum dau mensim ba khoj bat deng ta ba brio tho. Mensim ba khoj ulong to ka komputer bala dap tho lut ba khoj yang to. Bat brio ulong kum kata ka printer ya ka ba la shu hukum nantai la command ban print bat print. Ka printer ka print la ka print print la ka print ushu tho la ka tho ya ka bala ai command nang tai ne ya ka bala ai hukum nang tai dau blai tadeng ta ka ne ka ktien bala persat dau mensim ka ne ka ktien ka bala persat dau blai badeng ta ka ne ka ktien ka ai jing kai ka ai jing sneng ka ai ka jing pen bai ka ai ka jisuk tho ne ka ta ka jing pen mlien ro ka ba ha ka hok ong ka ktien ka jong blai tadeng ta ka ai jing suk tho ingi ya ka ne ka khot ya ka bangi puli men tan ro ka pen suk tho balai bangi le kum to men shwa bat balai ngi le kum ne men ta ka ne ka ktien ka pen suk tho ingi le shwa ka ta bangin puli shu ingi ka ktien ka jong blai nga ai ko blai ya fi I wei baro haga kerteng ka tiang tam ka badon bor tam ka jong try unong penem jingi Jesus Christ ka kwa avin da shashkor ba ya ka ne ka jihi kai ka ne ka por kanang ba fin yo ya ka dur ka ba shai balai men shwa kum to balai men ta kum ni nga kwa ban puli bang sai sien ni rega dekat ka ongum ni bat kat ba kum ka hukum nga la ban ong bala jan ki baro lapen khoj daga snam bat klem ka ba penmi snam om dan jingma haga tasmen ka barim ka judan ka jingknya haga tasmen ka batmai ka dan ka jingknya ngisu to balai bala knya kum to men shwa balai bala ai jingknya kum ni menta ka ktien ka jong blai ka pen shai baga ktien ka jong blai ka pen so tho ingi balai baka long kum ta men shwa balai baka long kum ne men ta tadai ta bangi puli to ngi puli ka ne ka por ka ong ba men shwa ka don hakata ka hukum haga testament ka barim ne hakata ka kitab ka barim ka don kata ka hukum ya ka bala hukum ban ai jingknya daga snam kenang ba u kon mendre unyo amap ya kataka jing palat ke jong u henre shwa ba kanon ko hukum ruem u blai nong bo nong thau ne u blai bo pa jing u habeneng kai ka baja ka long ba u brio ne u adam bat ke im kila dap le pop bat onda ha ba ka im bat u adam kila le pop yo blai kai ka baja ka ji im ke jong ki ka pop ka penleng khoj bat haba ka pop kala penleng khoj uni ubri ulai dri how ding but ubdei blay bol iwat yu adam bat ya ke im bat ulai wat wong adam shai medan bat hangta ka tin ke jong blay ke thu bo adam ong ngaleng khoj ka pop ka penleng khoj yu breu bat na mar bala penleng khoj yu ban penleng kot ya kata ka jinya thu ublai am upenyap da ki mrat bat upen mi da ka snam bat gani ka snam jong kita ki mrat am kale ayo habalapan mi ita ka snam kawan ra kata ka jingka lene kawan ra ya kata ka jan ka baka shipor ya kata ka jing lengkut ke jongki namar daga jing penyap iki merat yo ya kata ka sni jong tau merat bat latap ya ka jing lengkut jongki ni ki arngot yo adam bat ya ke im hoj habakila le pop umrat uhaban yap ka snam kala dei banjau bantap ya kata ka jing lengkut jongki ni ki arngot bat kala yat kum taru ter baladei bet ban ai ya ka jingknya daga snam habang apait ru yaw adam ha ka por ba ka im kala bam yunu so lada u adam usro tho ba ban pen im ya ka ni ka lok am u hap ban ai jingknya de u hap ban so tho bangangai lada u kli hau blai kai ka jingknya ka bangala ban le ban pelat ya ka ne ka lok na ka ne ka pop jongka ngangai u blai unjin dalaya thu ya ka ta ban ong ba ban pelat ya ka tengah ka jong me na ka pop me ha ban pen mi ya ka snam
Adam ha gajing sya uladai ban penmi ya la gajong kasnam gajong kenang baka ni katengah jong kan yo ya gajing pelat. Namar hang ni ka ong ba klem ka ba penmi snam dan jing map. Adam uladai ban penmi ya kasnam jong henry bakla namar bam la ka bam no klem dak li blay klem dak puson ya ka man gajong blay klem dak li ya ka ka bau de ban le usule la ka le da gajing start brew gajong ba dei hang ta. Haga jaka bon penmi ya kasnam bam ban yaw tau so. Ba dei hang ta ba ungat lang spak. Haga pop. Fite bu Adam udai ubaklem kmi udai ubaklem kapa. Kasnam ju Adam kawan bet na kasnam belai. Udai bahok udai ubakhot. Ban nganget ya gani gawe. Balada ka kala le pop shisha ladau Adam upen mi ala jong kasnam. Nganget ka kan yo Henry ubakla uklem consult na ne uklem kli na ublay. Ule dakale daga jing start breu ga jong tadayeng tahaga jaka buun penem uyap ban heladi. Bat baroar ki hap sunan haga jing penrem. Bat deheng ta baga babel ki atu nadu nang ta ubreu ubalakanu Adam. Udan ya kasnam jung Adam bat kene kasnam jung Adam kene kasnam kabayap. Kasnam jong kapop kapainong jong kapop kade ga jing yap. Tadayeng ta ublay Adam mula feel henry ublay hoy ya ka ba shipor upenyap da kita kimrat utap ya kata ka jingleng khut jongki but hang ni ngi ka dur ka ba shai ba pleng ka snam jongki marat ka shutap ya ka pop kamla ban pen khut ya ka pop kamla ban sat ya ka pop kalong bai tang ka ba shutap ya ka pop ban shu darap jot ya kata ka jingleng khut ka pop na ji ainuk sa kalong bai kum ka karam Bakas nam jogi merat kasiu ya kata karam mdai ya kata ka try nre kasiu ya kata ka interest namarkan mau ya kan gawai baka pop kamsa akom jo ka pop kaman bon ka pop ka karoi ong ka tin ka jong blay ba deng ta ba ubriu le pop kamsa tang ti pop kata ka pop ka pen kha shi shu sa gawai de ki pop but kata ka jing pen kha ga de ka interest ne ka de ka sut but haba ubriu le pop Tadai yang ta usul tu ba ule pop, ba day yang ta finyo ba ubriyo ule ayo upen yap da kimrat. Ba kani kasnam jong ta umrat, lani kata kasnam jong kita kimrat kale ayo. Kam sat khut ya kata karam jong pop baro. Ndai kani kasnam jong kamrat kale ayo kashupen khut tang ya ita isut. Tadai yang ta man la kasnam shupun khut tang ya kasut kat ba kata ka try kadang dan kasnam jogi marak kasutap kamla ban pen khut kasutap kumba kaniga jankup jong kini sni marat kasutap ya ga jingleng khut ka jong Adam bat ki ka basutap ya ga leng khut ka pop jong ki kasnam jogi marat ru kale kumta bat habang apay aga testament ka barim ngai ga ne gawai ngai ya uyukan badu Abel uan ra daga jingknya daga snam. Bat ngi ihang ni ba uni pat men jong ukan uan ra daga tikiso ublay umlong interested akiso namar ka ka bam uso karena kata ka bakin jado badeheng tam ublay pediang ya daga jingknya ka bakin jado kita gi jingknya ki bolong daki so namar ka yap namar uso bor Adam ru uyap namar uso Tading time Abel uan ra ya ga jingknya daga lang berat ba utrai upediang ya daga jingknya namar hauso kaya shaga pop andrei ka jingknya daga snam kawan ra ya ga jingpen ya ga jingsam so bha khamat jong blai baringi hang toru baga pop baukan udah bisni udah shrai udah dom ba udah penyap lau jong para jong ngi bi kadon ka jingele apdeng ka do bat kata kamen sim nadu menshwa hadu mentah Badeng ni kwa ban pen pi ba pleng ba kata ka jingle jong ka do ba kata ka jingle ka jong ubriu kata ka jing penyap jong kita kimrat ro kamla ban pen khot lut ya ka pop baro ka dei tang ka ba shupen khot ya kata ka sut ka ba don how ta ubriu tadeng ta no snem ki penya ba ngasu ngo bi kata nga ai kum ganuk sa ban shupen khot bet ya kata ka sut jong kata ka pop Ladau ni ubriu uyap bet ha kapop namar balai bagata katulong katenrai ni kata ka try kata ka ram ta kata ka try kam khot shubun khot bitang ye ta isut man lau snam
Breu yap uyap be hai ha kapop. Ka menang fi sa isin repeat ya kata. Bagas nam jugi merat ka syutap ban yada malum mala ban syupen khot dang ya kata ka interest ka sut jong kata kapop. Mereka melak ban pen khot lut ya kapop. Tading ta u Jisu pat haba uuan. Haka testament ka batmai ka baja. Ba u Jisu open mi ya laga jong kasnam ga jong u Jisu de Adam mo baar. U Adam menengkong bam do so. Unang mudor ban pen im ya ka tengah ga jong u tang ba uso. Uso umla ban pen im. Ka de kasnam ga ba pen im. Ka im ka ayu ya uso u bam ya so ya yap lang no. Anreng habang apet ya u Jisu Christ. Habang ila bam ya tau so. U Jisu la de ban bam yo so andre u klam bam yo so u Jisu la yo u Jisu open mi la ga jong kasnam ga jong u badeng ta habala pen mi ya kasnam ga jong u Jisu kasnam ga jong blai balai la khot Adam menengkong balai la khot Adam baar mau Adam menengkong ru umdan kmi umdan kpa u Adam u baar u Jesus Christ umdan kmi baru umdan kpa hoi umdan kmi haga baken jaman sim umdan kpa haga baken jado haga baken jaman sim umdan kmi u rit ong kpa haga bagen jado dan tak kemi dan ukpa tadai tangi ba ujisru ubaklam kemi ubaklam kpa kasnam ga jo golong very pure kasnam ga jo ka David kasnam belai badeng tangi sngau tho ba pleng haga testament ka batmai ngi ba dai da kasnam ka jo ujisu ka ba penkhot ya ka pop baro tadai tangi sngau yo belai baladang impriang yo Jisu kasnam Jisu kam trekam hangi lada u Adam ha barim hang thil da pediang ya kata kasni ka ba ublay u ayam kata ka jingle jong uru embaro kata ka jing sina jong uru Islam kalong no ka ba shui tamula ka kut no hang tahi hanrei wat la ka tau pediang deh ka don ka jingka ka ba shipor ka ba temporary ka ba shipor hanrei ublay la pen kre lo jong khon jo ohi ya ka ba un syayap badeng ta da ka jing syayap ka jong khon pi hang ni la kenya ya ka merat ka haban yap tadeng ta u Jisu uday uta ulang berat jong ublay ubakit no ika pop jong ka pertai badeng ta haba uuan badeng ta da kasnam ka jong ka batang shisin haga ding puna uda penjau bat kata kasnam baro kalami lot nagi thiet ki jong u bana ta ka met jong u shisha ka babel ge thu baga bakat do le kalami kasnam bat ka dan snam shu haga met jong trai ula pen mi lot baro kata kasnam ban sait lot ya ka pop baro jonga bat jong pi baladangi pediang ya u Jisu kata kasnam ka trekam lem da gum taam ladang ngi yap ladang nget haga snam jong ki marat ka bamut ladang ngi yap ngidang sakut sa hagaram joga pop bagin yap hikom unong pop tadeng ta ladang ngi yap hau Christ Jisu kamu ngi yap kum ki bahok namar kasnam u Jisu kapen khot par ya ka pop ge jongi ka babel ka kren sha ya kata gong lagi pop jongi ki sawan han kin le kat kayor lagi saw bertho kin le komunyo lang berat kadan shibon ki dekat aning anda pulih ka babel ka angom ni Nalang puli kani ka shiti ka ba ningkong ka jong Yanes kani ka lanong ka ba ningkong ka dekat ka ba nyaw ka Bible ka angom ni henry ladang iya hagata ka jing shai kumba ulong ma u hagata ka jing shai ngidon ka jing slok lem parlok hi bat kasnam u Jisu u khon jong u kapen khot yangi na ka pop baro na ka pop mdei tang kendiat ne mdei tang shiteng kapen khot yangi na ka pop baro kabut ka dei tang kasnam ka jong Jisu ka ba pen khot yangi na ka pop baro jing pen paul nong ka ban ningkong kini ka khot basan ka ong bat na u Jesus Christ u balong unong pla yo bala ban chania yo bala khan kong nakibayap bat unong sensyar kis iem ka perthai hau tau bala iet yangi bat ubala sat yangi naki pop jongi ha kasnam jong uhi ula sat yangi naki pop jongi ha kasnam jong uhi Ephesus nong ka baningkong ka ktien ka jong blay ka ong biang kum ni kani ong ipi ka ktien ka jong blay kam dei ka ktien ka jong breu ka ktien jong blay ka pen scam ka ong kum ni Ephesus nong ka baningkong kani ka khot ka ba nyaw ka ong hau bang ila yo ka Jesus pa daga snam jong u ka jing map ya ka jing palat jongi kat bakum ka jing kenrei ka jing ai jong u abang puli ka ni ka por nong ka ar ni ka khot ka ba khat lai ka ong henry menta ha u Christ Jisu ya pi ki balal julong jingai meno la penlong hajan ha ka snam u Jesus Christ namar ma u lalong ka jing penyesuk jongi ubala penlong ka wei
yaki baroar bat u lapen klem ya ke kenro pedeng ke jing penya klat haba u lapen du hakado jong u ya kata ka jing yashun ka balong ka rukom ki hukum ka ba hakiniam ki rukom ba unyo penlong haladi wei ubreu batamai yakini baroar kumta u penlong ka jing yasok dadayang tangi i hang ni banamar u Jesus Christ upelong ka jing penyesok kapop ka penyaklat dari dau Jesus Christ upelong ka jing penyesok da kasnam ka jo ka shithi ka manengkong Petros ru ka ongom ne ka lenong ka ba nengkong ka khot ka ba khat pra ka Bible ka ongom ne haba phitip ba om da ki ek basep kum ka rupa lane ka ksiar bala siuspa ya phi na kata ka jinglong jingim bathala jong phi ya ka bala IT pateng la pateng nakikpa henry da ka snam ba kordor kum ka jong ukon lang brot ba klempop bat ba klem to bria ka jong ukris jisu bala siuspa yangi na kata ka jinglong jingim bathala nakipop ki jongi da ka snam ba kordor kum ka jong ukon lang brot way u jisu Christ u ba klempop ba klem to bria badeng ta namar bakata kasnam jong ta u baklem tho bria kasnam jong ta u baklem pop karon ga bor ban pen khot ya ga pop bat haba upen khot lot barok par tadeng ta lada pi pediang ya u jisu shisha ken mau ya ga ne ga wai ba ka jing sha jo ga ding pna kam long le na e ka pen khot ya pi ka pen thama ya pi bat haba pi yang ha ga sngi jo ga jing bishar pin yang kum ki brio ki ba klem pop namar kasnam u jisu kapen khot ya phi naga pop baro tadeng ta ngai haga ni ka sngi lada phi dang don haga tai ka berim ka kwa ban ong phi pdiang no i ka batmai namar ka berim ka shutap dang ka tu ka ni ndai ka ni ka batmai daga snamu jisu kapen khot par ya phi ka kwa ban ong phi kam dei shu daga snam rat mar ki mrat la thau do jisu u jisu dalade u shayap barkata ka jing sha ka jong u ka dei ka ba kodor na ka ba kodor ba ka snam ka jong u ka long ka ba kodor na ka ba kodor la ka snam brat ka long kum ta ka no tam ka snam ka jong u Jesus Christ tadeng ta ngong ifi hukum hapen mi snam ha ni ka ba thamai ro si sha la pen mi ya ka snam mdei shu ka snam jong brio ne ka snam ka jong blai ka ba sat ka ba pen khot ka ba pen thamai ka ba pen long hok ya nga ba di fi tadeng ta ngai bu try ka khu ifi ka ni ka sngi ba ngai pin yo pediang si shayu trai ba fin long shagi jing tau ki batamai ya ka ba fin sngo tho ya ne ka wai ba ka snam u jisu ka sat ya fi dan au jisu dan ga jing penem dan au jisu la yo ka hok ka jong play si sha dan au jisu long ken gita ki bala yap ni sok baru blay pa ba ka de ka tam la fi yap aga ne ka sngi la tikna ba fin poi be shabneng la fi yap kum ki ru khot la fi yap aga ne ka sngi fin yap kum kita ki ru hok mdai shu kum ki nong pop namar lapen khot ya phi daga snam ga jong khon lang brat jong blai u Jesus Christ tare ta kwa ban dwai na ka menta jong phi ga ni ka por ga bamenta bangangai u try nang ai bor fi nginya dwai try ai ngo imego pa bala ai try lo jong khon jame ka Bible ka ong ta na bo blai e ka ta tai ka prathai ka bo lai ti no lo khon ba khamar wai ba wai bangai ho nam jat shu re un yo ga jing bam jikot try mela ai ila ka jong gm ka jong me ha ga ding phna try shisha nga ai ngo try ba ka snam jame ka sat ka pen khoi ka snam jame ka siuspa ka snam jame ka ai jingem ka snam jame go try ka a hengi yaga daga bor banga duai nga karku tra jisu ni ki khon ki jame ha ni ka por bakin yo ban pediang yaga snam ga jong jisu bara ba ki pediang yo jisu ki pediang yaga jing map pi pediang yo jisu pi pediang yaga ta ka jing pen yesuk pi pediang yo jisu pi pediang yaga jingem para fi pediang yo jisu pi pediang yaga ta ka bam jikot ka jingem ka bam jikot ka ba finum yap shu na do menta ka snam jong jisu ka yai hadu menta banga duai nga kar ko fi la fi pediang fi la lat na ka pop la fi la pediang fi la lat shisha na ka jing pen rem fi la pediang shisha fi la lat shisha na ka ta ka dujok ding na ka norok ka sau ka duai nga kar ko fi ka ni ka sngi badaga jinget shisha fi nget aga ni ka por baga jinget ke chofi ka pen em ya fi ka jinget ke chofi ka pen so ba yo blai ka duai nga kar ko ndo menta ka sngi pin long jing thau ban thamai ka jinget ke chofi kan long tang hau jisu badaga bor ka snam ga jo ka duai nga kar ko fi ha kar tengu jisu nang pedem amen amen trai nga kar ko fi unang ai bor fi pediang shisha yu trai
buat yêu Giêsu ka snam ka jong trai ka pen khoi ka sach ka pen thamai ya fi pen long jing thao ki ba thamai no mata ka babel ka ong yata kum ta la da wei da no Chris ulong ujing thao u ba thamai ki barem ki la do no hakmi ki baro ki jalong thamai fi da jing thao ki ba thamai drain ka khoi fi ngas kan do byang sai ka sngi kholish phone amen